Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nak benta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka jinglong jingman joga kam san hima sima lani hagak ten nong wei ka politics. Hakeleng ka partai ka dei ka benta ka pakong san ha ka emlang salang, but ka baki pat ba kin hab bandon ya ka jingtep ka babanya halor ka ni ka benta. Haka jiyo ya ka jingdon kam ban sngotu kam shai halor ka ni, but ban long ru kum ka wei ka lad ban pen shai shakin nong shong snong na kaliang u Dr. Bats Kam Maulen unong hikai ka Union Christian College UCC Omyam Kwan Shillong ubadei ru udkhot ka lingwer perkhat Philosophy Club ka Department of Philosophy Nihu ulatho ya ka wei ka kot ka balatip kerteng kum ka The Age of Anger, Political Theology and Broken Promise of Politics. Yakani ka kat kabala penwandur bat simpor pras nama ye ban pendam layo ban pelat pat ba haka laitare gujerlio arajal arpunrio ha Northeastern Hill University do Professor Prasenjit Biswas Head of Department ka Philosophy haringkat ka jingadon lang u Professor XP Mau Dr. B Polong Dr. S. Varghese ki dukhat ka lingwer perkhan Philosophy Club ki samla puli Masters ki Research Scholars ka Philosophy Department nalor ki wei pan. Haka jing kran bat u Dr. Bats Kam ulaong. Bakani ka kot ka day halor ka jing dom bat ka jing bitar halor ka rukom long rukom man ka san hima hakeleng ka partai da ka bapen syai bakam day ka basnio henry ka babha ka bapen bor ya ki brio ban wat ya ka jing shisha ban yo ya ka jing kala ka babha. Ulaong baka kentin Age of Anger kam day shu ka bathamai bat kumta ula shem ya ka ban wat banya su ya ka ka baki pat ba ki dom. Mat kumta ula pen syai ru baka kentin Broken Promise ka pen phalang sya ka jinglong jingman ka kam san hima sima haka wat ka bamenta namar baka kular sibun ka wanra ya ka babha suda Henry klam da pen urlong haka baki pat ba kin hab ban mat ya ka jing janjar jing shisha ka dik kot ala tpula slang la don jingmut ala tho te ka dik kot ka ngadong kundo ka compare namar bangin ong ba kalong ba philosophical kamlong namar la mix up at ka theology bi to kadau ka title jong kani ka god ro nga the age of anger political theology and the broken promise of politics pi ngapet bahala dangi issue translate be kata ka anger hakatin khasi jongi laban ong ka jing dom ne jing bitar pi yakata haka perthai seletsar kishimbe ladangan bo da kaktian pareng ki ong irrational long ihaban control ihaban sideline pi te ka ikam hora ngah ni ka jingdom ka jingbitar kan ndai hakata ka baong ka balong negative handrai ka ni ka jingdom hang ni la ni ka jingbitar hang ni ka ni ka balong positive namar kadi ka jingdom ka ba push yaki brio bakin question yaki jingshisha ki baki la kalong hakinu ki benta pi teng banchu ngap jar banchu priang baik kum kalong akada kambha handai kadi ka kot ka persang ban weng ya kata ka jingmut jing perkhat ba ong ba kani ka jingdom ka jing bitar kalong negative henry ka ong ba kani ka jingdom jing bitar ndai ba ngin control ya ka henry balai ubre udom ne balai ka bre kodom te ya kani ka jingdom ladangan ong byang da ko ka tien ngi haban respond pi namar ubre udom bokwa solution lada ubrium kwa solution dan kajingdom kon don ni don kadau la barang bakawan kani kajingdom definisi ong bai ba ubrium dom menta pe kaleng ka perthai ki pat ba ki stang ban mi kum bajah ki bai pat kiri phi kani kajing pitar balai ki pitar kadau ba hi kadai ba don balai tapi kani ka kot ka bangatho ka fokus bah kani ka modern politics mah contemporary politics ka ba
ja om tang hang ni rei ha keleng ke perthai ti phi ba kani kalau wara hakikat tu kani kiri kalau wara ia kata ke bagi ong ka chain ka jingkala dan naman ba ubreu dom kani ka jingdom kan la kun sa hapo min sim kami no shabar te kan da biru hanga ngasngo ba because we are fighting for a better society. Dai ba sudom khlek be ba syong kata kwa sudom rumah sulek lumar ta badam nyim kren ya kata hang ne rei ka ek bangi kren kelong ba ya kata ka jingdom pi kyong inappropriate kam long bandom han rei jing sisa ngi dei ban ai ka jubab kan itu ki badan ka bor bakin ai ka jubab te kan ka kot hi ka focus mainly ba kadai ya kaneka jingdom kabla philosophize kabla theologize ginang napi te darang keren ngam dakwa ban keren than regi babon wat naki kot ki bakhoi ginang nama ki don ki jingdom pi tiba chong bai badam phimla ban ong be bakalong negative Namar kadon both positive and negative. Tihan rei kane ka kot hi ka stress bed ya ka jinglong positive sen jong kata ka angga lene ka jingdom ka jingpitar. Kita ni ka jingong jing tho jing phi ni kot hatu ka kane ka pen phalang ru sepo ka chala junin nang tang sinui patiki ki kiri kane ki. Ketika kot ke kamlong ngalaman regional, national, and even international. Tangba ketika kot pat ngaklam fokus tanya ketika state kejong ini po Meghalaya. Henry kadon kawai ke chapter ke mga dedicate kalong by the whole of Northeast India by kita ki hatred, ki anger, ki resentment bah cuki brio. Ti nga fokus ba kata Henry hakani ka book hi ya kani ka kot ya mentahi kan nga klem da specifically mention by ka state Meghalaya Henry ka ju hi marba ka impact fi wangi of politics hangir ko politics yatur ko politics then ka it depend on the readers kinong puli kisim kumlo ikani ka kot Henry nakaliang jonga nga klem fokus Henry hangin mar kalong global te kata global it doesn't mean ba kam kata lagi pi da kata skwi giri kata yang ngai piro te ladang isim ha kata ka perspective di kata ka angle agi laban ongka ilaban reflection state ke jong Kai ka dan na jemut jun perkhat jung phi ba ai ni kentian age of anger phi ka de ka hot ka dei hi kumta Henry hakpor ba ngadang le research tin kaliang jong u guide jong professor Prasanjit Biswas ti u suggest ya thiet kata ka kot suggest kerteng jong ki kot kan ti ka de ka age of anger kam dei show ka bathamai la pe bi tangi di banakmat age of anger Henry yakani ka term la dong age of anger la pendot kamru the way nong tho hapo India up Pankaj Mishra kata kadang perhem syoi nga bangan wat banyak kata ka jingdom ke jingpitar kadai ga pi bangim la ban syong ba oh niu dom lek ta ihap ban respond appropriately dun ni kentian du bang ba kani political theology and broken promise kut gila dong ba kani kadai trai ka jing ka fall promise na gini ki nongiram na gini sansar na kor kom pan patay hỏi phi ka jingjon jong i di kentian broken promise ma Namar pin peji ke politics, especially in terms of modern politics. Kalong ba
pi kani ka konsep politics mo kabuan naki Greek kabagi ang polis mo kani ka konsep pi kalong ban sensyar khoi ban sensyar bha wala lagi ong ba kam la ban dei ka politics kani ka ba sniu ba pi rega inga ba ka kular sibun kani ka politics sigi pre ban le bha hak ni ka tai ban wan ra progress ban wan ra ka development ban wan ra ka unity ban wan ra ya ba bha sudah henry ka ka ba ka ai pat ka politics sigi ba kular tu kular sibun tapi ha bukut upai bau safa pi upai bau safa kadang ai katanya broken promise kamot ka jingkular ka klem pendap unfulfilled ka belong fractured unfulfilled pi te kadi kalong ban kumta kay namala da ka lada ka ni ka kot mo itai broken promise ngong ba nga tho pindai i ha ka bakut chung ni ka kon ngong ba kata ka jingpat jingpra kan dang yai sa ngan ong no kala pat la pra ngong fractured ngong unfulfilled ka ba khlam la ban pendap che henry ba nga tho pan tu it is still word trying to mend the broken politics. Kabut kadang don dor kan. Bandong ba ban don bida kata ka ba ong ba mlali issue e be kumni we have to do something. You have lay it. Come on ong ba it is worth trying to mend the broken promise. Ulaong bahakani kakot upun le jingmut ya ke jinglong jingman ke kamsan hima hakatha Northeast India katu kat ni hak Southeast Asia nangta ya ke Latin America bat ke European hakadi kakot te kala long khamyar khndiat te i fokus ya ke Northeast India kani ka re India ke jongi nangta kini ki katukan ni ki Southeast Asia yang on fokus dan ni fokus tu ia ke Latin America kendiat dan ta ni fokus tu kendiat ia ki European countries tinggal abang ba kala khamyar ko fokus itu but the idea ka ba ya healing ba ka kot kadai ka jingbitar te kumno phitle abuan ta ka jingbitar kito ki badon ka bor kim dai ban sim likely ke they have to think at it very serious ka team jo ka book he jo ka kot ka ya bi nangta ka angga leni kata kala panong ka resentment ka jingbitar ka jing tom jo ki prioma te kadi ban mi ai ke nang to man pen sio handai to make a better society pi kadi ka term bagi orang political theology yang ni kelawan jingmut hangala kham slam nado ki to ki ar hajar khan reu khan yo katarul ling bau guide nai yo skoi kini kata masuk fair amar ban subu ba ye kata ka politics de political gila yo ngau debo ye kata ka theology ru bon gi brevi ki te political theology kami ding yu kade te pi kade ka kon ngala pan ong ba ngala le research la kham slam namar ki don hang ne katu kat li ki chapters ki banga shushim and rewrite naka thesis kabut kade ka kot ka la kham slam ka jingmut ji berkhat ha ka jing tho ru ba suki pasuki ka shu da ka jingarap ni yang sam bakham tam ka jington kat ka jong blai ngala pan pedap ya kani ti lada piong kat no slam te kala
Keladon ni kita nyo prasne. Nak kini ke konsep gerung apa jangan kan? Tapi lebih thọ ni kot politik ik jing kendu jing ya. Tapi di berjian di jepi pada bintang sedang man thọ ini apa? Pi ban thọ hi kam dei ke besuk. Namar kadon kamru shibun ka por kam tam ka bor perkat. Namar teng ki brio ki kren bar ki ong ba tang ki tu ki ba tray fiscal nong no ka thach ba cái rồi cái này cái mentality rồi cái này bản tray cái jebeng nó ka thach teng phila tho to la biang la đẹp phila bo phiwan la sai pipet biang yang tu cái jing tho mi don meaning bread biang tho biang ka wei la dia teng kata ka belakang biang tu kampat biang hap don ibi caa bathmai piap at tu don ii pat ibang phim soi ha phi weng no nang tu ti ngat kesimpor bah bat kalau ko patai ban tho tabal da ki tu ki badan pat ka interest kalau ai siam ru iki Nolor kata ula ongru balada ka dei ha ka jella ne ha ki wei ka kam san hima kam dei ka babyang lut na dong shadong da ka bakdo bah ka jella ru ki don bon ki jingduna namar ba ka ne ka kam lada ka kata shakiwe ki jella ne kiri kan kata ru ha ka ne ka jella pila da kalau ka jella jungi ne ki wei ru ka politik si kap kam dei kata ka belong impeccable belong perfect babyang lut na dong shadong ti la dagi ong ka jela jongi ru ishbon gi jingtuna ti pi hi ki jingja kleng ti ka jela ka jongi ka politics la da ong bi phi ba don ka impact jong ni ka kot da ka bakran shwai kan don ka impact ro ni mar ngi imla ban ong bang i long isolate ngi long la ka jong kam kata ro em marpi ke politik teng pi ka ngashim mangah ni kan lada ki briu jongi ki sotho pi kata ka jingong ka we ka quotation mo ka ba ong ba if you do not interfere with politics will eventually interfere your life pi ki break long ki den long aware ba tang ki ong ba politics kam long politics kam bha ndai ki da shim be tang nak ta ka angle ka bam bha te kam bha da shim pat nak ka positive side pat ka don ka ka ba pharnai ha ka ka politics ka bala ban wan ra ka ba ong fi ya ka jingkla la ka dei ha ka ni state jongi nani ha ki be pa ki chaka ka ni ka khot kan kan yarap ya ki para samla ki jongi pi kan ai bin sim ya ki namar ba pinshem ba ka politics kadai ka ba decide lo ki baro tiala da fisco tho ba kalong kumta ba ka decide lo wat ya ka jingim jong pi jong aro tiala da ki breu ki shim kia ya ka kan athai kan ai bon ka jingrap kan ai milsim ki bakin yaj be shakmat bat kata ka angga ka belong positive ban penkalakan ai milsim ki parasam la ki jongi khatam ha ka ni ka juk ka baki breungin ong ba wat ka jela ki jongi ki breu ki khamtam ki di khna ba mental ki ba nang ki basta ba ti lada idon gi bakum kita ki breo dan ilaban wanra ka jingla kani ka kon ka de ka ba ala pan mi bandi but nakaliang ki ba publish kani ka kon ti kadon hapo film ni di online kum ka Amazon ka Flipkart ka Blue Rose Publication London New Delhi te kibreu kila ban yo nomor ba hakitu ki platform la de kene kot
Habatin, pej bahaki ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.